Ka Coordination Committee on International Border CCIB hakajing yalang balakot penlong haka arpo kategori saw arhajar arpoe ha NOL hall amlarem halor banyak kren kajing temu ker sainar sha ka sarkar haki benta khappud jongkari Bangladesh ki ong bakane tan sakta ki brio ke badan jaka khappud namar bikin sadu shibun ki jaka jongki khamtam ki jaka rap Wei na pedeng ki dekot ka Dauki Tourism Development Society DTDS ulaong. Balada ker sainar sha kom balat mu ka sarkar lahak ban ker napo ka jaka kamai ki dekot ka seng kumta kan sakta bhai ki namar ba bon ki imja nakawa umngon. Nakaliang Secretary ka CCIB Ukerman Mirchang ula benya ka GHADC halor ka jing ai NOC ba sop jongka sha ka sarkar na ka benta ban ker sainar sha ha khappud Dakabaong bakat kum ka RTI kibalayo pediang na ka council kilalap bah ka khalai tarik urisau arhajar apaway ka council kalap mi biang ka NOC baka ai haus nem arhajar khatsan kabala pendam no hau arhajar khatnyau bat kane ka jing pen im biang mentaus nem ya ka NOC la le klem ka jing pen sngo pat ba bat ukiong bakilala wat ki MDC ka thany war jantiaro kim TBA halor ka NOC kabala ai tang da ka executive committee ka GHADC ka district council ka klem chim ya kano ka public hearing la ne ka jing manjur jong kitrai jaka haba ka district council ka ai ka ne ka NOC bat ka ju ka por haba nikli lada nakaliang ki MDC kamtam ki MDC jong kanika amrem constituency lane kawar east kawar west kawar central tada ki dan jing tip na m ya kanika jing INOC jong district council kajabab na kanika RTI ka ongba kamdan kano ka jing ka jok tin ba ki NOC sorry ba ki MDC te habangi kli ya ki niki MDC ru ki ong bakim do JTBA bat kane kala le hidaka isi jongka district council te ngina kaliang ka CCIB ngi pendram jor yang ane jingle jongka district council ngi pendram jor yang ane jingle jongka JHDC halor ka jing thombor bat ka jing le donbor ya ki jaka puta jongi klem tip ya ka do kadang umno ka district council kala ban INOC klem dah kenjok tin ngi kum trajaka habangi tip ba ni dan hapo ka schedule ni dan ni kum ki rulum yang ni lapan hapo ka schedule ba ni dan ka hok halor ka jaka jong te kum no ka district council klem habaka district council ka de kanong sumar kanong bat ya ka kendo ka siap kam penting BA but company ka taji penting ya ka national lenio dollar halor kan ke NOC te kalong ka eke ka bab so pala do kata-kata bat ka ba mla ban pediang te ngina kaliang jongi kum ka CCIB kum traja ka ngi persya jore kan ne bat nin ya hadu kono ka benta ban condemn bat ban cancel kan ke ya kan ke NOC ka belong persya ngi hoat kat kum ka NOC ka bakal ada district council ka ong bak ai halor ka land acquisition act halor ka section 40 jongka 41 sa clause number 3 jongka land acquisition act ndai ladangi pet bahaya kan ka ain kan ka pen I ba kan ka ain ka trekam haka 5th schedule not haka 6th schedule nomor ya ka 6th schedule yang ni ki badan hapo 6th schedule ka pentrekam kolong kerpang tang yang ni te ngam try ba kan ka ain ka trekam yang ni te halor kan ka eke ni nim dati bah hadu kata ka ain te halor kan ngin konsol ya ki lawyer ki batib ya ka ain ban pendu ya kan ya ka NOC kabalong persya ka hok jing kalong ka jingle don bor ba jingle thombor halor ka hok jongi function day ki jong comment kalan ka day jong mapi mga ki kaida te ka district council ro nam kong ka jong Meghalaya district council aga jing sya ka day ban pan chuai ko public hearing den ka kala den pan ni public hearing kan sim ka bi pai ba halor ka ta ki ganong kan jeng ban ai hagan ko ko man ai kan OC ki joka dementa namar baka ka district council ngitip baro ka janji hills ka hapo ka shillong area pe ngitip baka jurisdiction jong district council kalor kan area kan ti demre ka jurisdiction jong district council bre habya ka constitution ke joka ka constitution jong district council bre ka 6th schedule ka ong ba ka jurisdiction ke the district council ka long ba only in respect of use and management of land tanggap kamdon pala it has no right and no title in the land yang maknya agar ada orang yang mengamlah makan dan kasih dengan express tadi kamdon ka hok ak hindo
Oh, kam don hak hak khandau. Namar balai khandau kam dai jong district council, khandau kam dai jong state government. Nang ta ka taha paniyo ya ka jimun jur jombi. Te umno ka chai NOC. Nang ta ka ong yang kaban yang bagi jengran apa NOC pada don no NOC ka bakala hawala issue dengan bala gran district council sha kilo ki department sha DC. Minong pa DC. Te kata hai ke NOC ke jokti kam long valid. Balai kam long valid namar ba kam dei ka khando namar land does not belong to the government. Hi, tangata. Te ngi mata ke jiya mun